fi boro na ke gospel kat kum Yohanes kalanang baningkong record baningkong terter hak baningkong kakten kaladon baru blay bat kalalong ublay nadu basta kakten kaladon baru blay daka ublay la thao ye boro bat klem maka am shim la thao yeru te ko himen ko para bayit ngala perkat manging don kam ban sutu kam shai shishu ka jing shisha bat ka bor jong kakten jong ublay te ngan persyang kini kisngi gibanwan ban kisngi ban ai yefi khndiat ke jing kai alor kakten jong ublay but kawai ke jing shisha ngi hap sutu galong kakten ublay kan sa bataya kakten jong ublay kamot ngin wat jing kai na bantak shafang kakten jong ublay na kakten jong ublay hi tagadaw but nanta das ongkumne hakaban ingkong kakten ublay kalodon mutapin kan mau kitab Genesis jingstang jong ke Bible de kitab Genesis par hangtai ru phin sai kaju ka baningkong kabalong kumno but Genesis baningkong lai balong kumne ublay ula ong to kalong ka jing shai but ka jing shai kalalong bet ka bor jong kakten jong ublay tang uto sipai pareng yung centurion ramba shispa mau daw jisu la turaban let shayin jungu wangum no udan kamban fish on the kaktin but ini shakri jonga insa yo jingkoi pat ka jingit but mau ndai uju ndai batibe ye shafang ublay re mau pla ka jingit jong ka bo da sutu kaktin ublay kaladon ka bor te mga mo fi haga jingi man ka singi baleng im yi kampla dadang idon ka jingi jong kuto ramba shispa bolo ong kaman man chuong ngangit bolo da fi ong ro kan salong pe ka gospel jong Yohanes jingstan ka dekane te ngin persyang man ka singi ban puson wat jingtmu jonga ba fi boro gi basinga pe ngaman ka singi hadim ba lockdown da fi wat betang hadim lockdown reman ka singi ni de ban new korea kakten jong ublay haka jingim jongi haka ingasam jongi ka sam lai pholai dekat bakhandai ko ngumne naba ublay ula kren bat kala urlong ula hukum bat kala iyang irak baik makik la sotu shai gane te ngensa persyang man kasngi te ngashu ai fi khandiar homework manda kasngi but baleng ai homework mar tadanga puleng abatai fi la yosngo ndre da fi let fin what fin sham hi dalade kan sarung haga donor jofi but fin sa what shushu namar hangto ublay hi unsa ai fi ka jingtrang pan sutu ya kakten jung ublay te fi de ban pule ke kitab jingstat kalanang ba new the khot ar phulai but kitab power kalanang ba pra the khot ar puar Shitti jong Paulus ya ki Kolose kalanong baningkong the khot khandriu hadu khat pra kumjuru ka gospel jong Yohanes hi kalanong ba pra the khot arfu sao ngasu ai tang khander homework re fideban wan but daga jingtrang da fin what fin sai ka bor jong kakten jong ble haga jing jong fi but haga ing ka san jong fi but bleviden bor barok pa barok kon baru mensim bokor en kar ko yefi